Kablay pi baro ni bidang somhai pish kathup ko bom ta ka jan mech wan pash ki ku bor ki bebnya ik betrai ki mat bukong san. Pen pau menteri ketanat ia dari hapo ke yeng halor ke jengi pen ibor ke sipai ke India ba China hatawang. Yashim beta ka mamata baniji ha ke jengi lang ka TMC Shillong pentikna banwanra ke jengi la MEGHALAYA ladayo sinjat. Menjur kor sarkar ban aj ngai rap ki nyau tili ki college ad hoc. But on yakun ka Argentina bat ka Croatia ka semi final ka beningkong jong ka FIFA World Cup hakata. Ki khubor ki babnia. Menteri ketanat yadari Rajnath Singh ne kasngi ulak pen pau hapo ka yeng ha ka be dei ba ka jingi pen ibor ha pedeng ka India ba China hatawang ka belaja ka khandai terik uno pra ha ka baki sipai ka People's Liberation Army na China kilaile persha ha line of actual control ka bahayang se jong ka tawang sector ha ka ning ka jingi pen ibor paramet ki sipai India kilala ban khanglat na ka jing thmu ki sipai ka China ban wan rung sha ki benta jong ka India bat ban pen phai biang ye ki sha ki jaka ba ki dei bendon kat kum ka jingi thu using la ong ban nakadaw ka jing tuklar ki no yalam sipai ka India lala ban pen phai biang ye ki sipai ka People's Liberation Army sha ki jaka jongki hatian ka te jing ja uk commander jong ka te ka jaka ula pen long ya ka jing lang bat ki wei pat ki benta ha ka khat wei trek uno pra ban ya mir jing mut halor ki te ki kinrum kan ram bat ru ban pen klan ha ka liang ka jing pahara. Menteri Rangba ke Jela West ke Menteri Rangba ke Jela West Bengal bat ke balong ru ke Shongkonor jong ke Sengtri Namul Congress ka Mamata Banerjee ne ke sngi kala shim benta ha ka jinga lang bat kinong trei ke ni ke kenhun seng san perthai ha State Central Library ha ka balai don lang ru de ki spa ngot kinong trei jong ke ni ke seng kin thup na do kinong ya lam ba khamat e jong ke seng kum u Dr Mukul Sangma ba Charles Pingrove ba George Lingdo bat kiwe ha ba ai jeng kran na ka te sngi ke Banerjee kala ong maka ni kam de ke jing thmu ban penyat ya ka MEGHALAYA na Kolkata hinrei ki khun jong ka ni ka jela kin penyat ya ka MEGHALAYA bat ka seng kan shu ai jing mut iki kala kan turu iki pat ba ka ni ka jela bakin ai lat ka TMC na ka benta ban wanra ka jing kala bat ru ya ka roi ka par kham hashwa ka Banerjee kalai kendu ru ya ki bahayeng hasem jong ki bala klat no ha ka jing sha siat yap ha ki pulet ka sam ha mukro bat kala ai jing rap iki hadian kani ka Banerjee kalai don bentah ka jing rakhe ya ka Christmas ha ka nong ba. I want that Meghalaya also should get that. Our intention is not to capture the power. Our intention is not to control Meghalaya from Kolkata. But our intention, your son of the soil, they will take care. Only we as your sister, Abhishek as your brother, we can help you, we can advise you, we can give you the assistance. Ka jinga lang jong ka kenhun menteri kala menjur ban ai jinga rap shaki nyau teli ki ad hoc colleges ha ka ba nyau pusan na ka shispa kan wan na ka sarkar jilla but ar pusan na ka shispa kan wan na ki managing committee kini ki college ki day ki bempat shimla yok pediang ke 5th pay commission habe kren bat ki lat pathai khubor menteri Rangba ke Jelau Konrad Sangma la ong ba ka 5th pay commission ka long ka ba day hok ban yo na ka benta jongki bat on palat ru ka area ka kenhun menteri kala menjur ru ka ordinance na ka benta ka Captain Williamson Sangma Technical University ha ka ba onjer kerteng no da ka Captain Williamson Sangma State University namar ka Jela kampat don la ka jong ka skul ba hapo ka Jela. So the government has decided that after the necessary homework was done, that the 5th pay commission is applicable to them, and hence there is an arrear amount which needs to be cleared. So that amount will be cleared, and the cabinet has decided that today the impact of that is about 11 crores for the last 4.5 years. So this is a long pending issue, and it has finally been cleared today. The approval of the ordinance where the captain
Williamson Sangma Technical University will be changed, the name will be changed to Captain Williamson Sangma State University. Kaken hun menteri mentagasi kala ai jing menjur yak amendment sha ka MEGHALAYA Health Service Rules. Kaban kan thup lang ru ika MEGHALAYA Medical Service Recruitment Board hapo kanikaan. Kani kan pensuk yak MEGHALAYA Medical Service Recruitment Board ban penlong bat penyat ki eksamen bat ki jing thung kam ki balat ha ki kam doktor hapo ka jela. Kam hashwai kani ka National Human Rights Commission kala batha iki sarkar jela baper ban siwa ka bai lut ksan na ka benta ki koidi ki blayap bat ka bai day bat kani ka jing bha jongka ka kin hon menteri kala ai jing menjur ya kani ka jing siu ya ka ba kan sa pentip yang kam. Amended the MEGHALAYA Health Service Rules and included the MEGHALAYA Medical Service Recruitment Board also in these rules so that the MEGHALAYA Medical Service Recruitment Board can function and can conduct the necessary exams and the necessary recruitment for the vacancies of different doctors and doctors' posts in the state. Ka OM Roy Memorial Secondary School hinden kasngi ringkat ka jingit lang bat ka Sports Authority of India kan penlong ka Fit India School Week 2008 hamaulai kani ka program ka banne shibanai lenter ka thmu ban pensapriang jingtip sheki khna school bat ki samla bakin don barabor ha ka met ka bakot ka bakhia UMLA ka mau plang uba Eugene Lingdo ulalong kongsan ha ka te kasngi ubalakan tu ki khna school ban shim banta ki jingle kai sport khnang ba kani kan penlong ki khna ki bakot ki bakhia. Haka limpung FIFA World Cup 2008 ha Qatar ka jingele kai semi final kan sedang mentah kasngi. Haka jingi kun ka bening kong ka Argentina kan ya aireng persha ka Croatia halu sail iconic stadium mentah kasngi ka por kan arsteng min step. Kat ba ka jingi kun ba ar kan long hapdeng ka France bat ka Morocco la sha kasngi. Ya ka jingele kai final on penile kai lasngi ublei. Mentapat ni nepek ka jing long jaman ka sim beneng asilong ka jing shit ka long khat nyo point pra degree Celsius pa ka jing kriat ka long pra point saw degree Celsius ka jing ngam ka hau ka long nyo pun rio na ka shispa min step pra puai na ka shispa jan met ka sim beneng kan rang asilong sa shi sim pat ni pen kan mau phi ben ka khubor jingi phila ban pet ha ka ju hi ka por ha ka YouTube channel pat ru phila ban pet ya ka khubor ba mala ka si ha ka Facebook Twitter pat Instagram jong ka DD News shilong Shwaban poish bukut jong thuk kubor ni pe biang sai si ni kemat bekongsan. Penpau menteri ketenat ya dari hapo ke yeng halor ke jing pen ibor ke sipai ke India bat China hatawang. Yeshim benta ka mamata barinji ha ka jing lang ke TMC ha shalong peti kena banwan ra ka jing kala ha MEGHALAYA ladayo sinshar. Menjur ko sarkar ban ajing yarap ki nyau teliki college ad hoc. Bat on yakun ke Argentina bat ke Croatia ke semi final ke beningkong jong ke FIFA World Cup ha Qatar. Ti perlo ketulang pois ko bukut jong thup ko borjing beta ke jan miet hadu bengi syambiang bat pila syak sing ku blei pi baro.